Mi kajing ter kuli ha Jammu and Kashmir hadin ba u governor la penher lama ya ka kon jong ki pilgrim Amarnath Yatra. Kajing ya ter kuli ha pdeng ki leno bat ki bor pahara kalami biang ha kathan Chatru jong ka Kishtwar district Jammu and Kashmir ha kasni balang. Kani kajing ya ter kuli kala jia katu kani kenta hadin bala penher lama ya ka kon baningkong jong ki nonglik pilgrim ka Amarnath Yatra na Jammu. Kibor pahara ki bakon thup ya ki pulit ki sipai bat ki CRPF kila pelong ya ki jingkhen ra ka thain kuchal jong ka Chatru menen ka janmin hadin ba kila yo jiktip shapang kila no ki badon ha ka te ka thain kat ba ki kunhun pahara ki dang pelong ya ki jing talasi jong ki kila no kila sinroi kuli persya ya ki bor pahara ha ka ba kalami ka jing ther kuli ba mar kiliang ka badang ya shakman da ka ba pensyong nong rim kat kum ki jingtip ba thikna na ki intelligence la pelong ya ka jingkhen ra da ka jing snok tilang jong ki kunhun sipai ba pher ka barang ya shakmat hapo kanzal mandu bat Kishtwar layo jingtip shapang ka jingdon ki le no bat ki jingkhen ra ki dang ya shakmat la tho ha ka white night corps ka badon ha Jammu ha ka x lapan bun susu ya ki sipai ban pangkhlain ya ka jingkhen ra bat ban kem ya ki le no la ong ka PTI kat kum na ki he sarkar kat kum ki khubor baningkong langej ba ar hadu lai ngut kile no naga kunhun Jaish-e-Mohammed kila syakem menin kasngi ulat ka jilla Kashmir Manoj Sinha ula penher lama ya ka kunhun baningkong jong kinong lake pilgrim Shri Amarnath Yatra na Jammu ka balong kum ka jing sedang ya ka jing le niam ka baman la usnem kum ka jing pekre ban sedang tikna ya ka jing le niam ha ka lai trik juliu lapan klain bha ya ka jing para ha baro shilenter ka surok ba Jammu Srinagar National Highway NH44 hakaba kinong lake pilgrim kidai banyai lingba baro arteli kilenti na Baltal bat Pahalgam katay ka jing yakan at kabala pelong ya ka jing yasiat kalas dang nadu ka khandai tarik April hakathain khlau jong ka Chatru hadin balayo khubor na ki borwat banya ya ka jing don ki kampentrim jong ki leno hakisngi ki bahadin layo ban kem ya ki laingut ki leno Jaish-e-Mohammed JEM balalap ru ya ke jakabu tiar hakabalayo ban kurup shibun ki tiar sian kentup ya ki suloi AK ban M4 hadin kata haka arpu artre gume lasdang ya ke jingkhan ralang jong ki sipai India ki pulit ke Jammu and Kashmir bat ki CRPF hakathan Singpura ha Chatru kane ke jingkhan ra kala pelong ya ke jing siat ka ba jurbha hakaba weu sipai ulayap bat arngut ki wepat kilaman saw ki jaka bala jia ki jingi siat suloi ki bakham mansua kilong ha ki jaka ki badon da ki khlau ki barben